Iro itrai sesin pat ngai play pi paro kerteng ke badan bor ke jong trai te kawai ngakwa ban ya thu ye pi ba ka jing ai jing mut ke jong ai pi sepang ka jing ko jing kia kam dei bangada ya leng ba ka sans kumba don ki bala message nga ba ka sans ke batai ba de bandi om shua ban thia te henrenga batai daka experience ke jonga te khuble shibon na kamta jong phi ki bala batai phi de ben batai ya ka ba phi tep te henre ke pat ka bang kwa bangan ye thu ye phi ba ka e ka bang ju batai ye phi na hoi ka por che hoi ka por ka de bet ka bangala le practical ye de te nga sa batai ke ye phi namar phinda shushania le ha kini ki nong le YouTube te khamtam ki wei pat ki jat ben riu te ki bun ba ki ba thok ki ba shukor tang ban yo pisa na ka ba ki le ya kini ki video ban thok ru kim salia ngalalap iwe iparlok jonga imi nyang mong bat haba imi nyang mong ki aji hikai hana ki ong kle da ogul kit bat ka vaseline sata hadu banda por kadur henrai nga ngam long kumta te henrai yak e ka bangala de ban yai lenti la de yakata nga ya tho ye phi namar nga de gabriel ka bala ya lenti ba leng ba ka jingpang te ai ngồi utrai bangala le ben yala de nga klem bamja arsnem de banga sha jing it hanre masule ba start hi te hanre ai ngồi utrai ba kata ka jing le ben ka jonga yala de kam shem lakta ye ki dukhat met ki jonga te hanre kta pat ya ka dur khmat ka jonga te nga de gabriel ka bala ya lenti bha na ki jingpang na ka jing hitom na ka jing hap nyu na ka jingpang sni do bat namar kata nga kwa ban share shepi wat haba kanika jingle YouTube ke jonga ngam yo nong ai ru em te henre ngas ngotanat pat bangat long jing kurku ye philang baro te hasu perkhat ma phiru pisngo dei ne pimsngo dei lada pisngo dei phila ban le henre lada pimsngo dei te om jele le re phila ban le yakaba phi sngo ya ham te ki kasans kumba dan ki bayat ho enga ki ong ba ki ong sadi shua ban thia te ngan ong ye phi ba hakapor ka ba phila sam thia ba te phi di shua kan phila di te phila thia te dala thia te shikanta te kala ban nam long ru ye phi te henrai ki ba bon ka long bamta phin sam shabar te onna phila sam shabar te phila khi le shabar te ki don ki jat brio ki ba anda ki khe ki le thia biang ki yo thia no kumto don pat anda ki la khe kim yo thia shu ba ro shimet teng hadu banda shai la man step pan asam thia ba te la de ken kapor ban khe na mar hab le trail ikta la ne hab le school ba kumta ter te nang tu ken ka thau jing pang na mar ki brio hi sin ba kim yo thia ba kamot kan thau ba ki jing pang ki jing hitom ha ka met jong brio na mar ko bu brio hi udon kam ban thia udon kam ban pet ru umdai ra ban thia bet umdai ra ban shu pet bet te namar kata te lada ngim di pat kamot ha bang la sam thia te yala dirung la yo thia bat ki ti khat met ki jong ngiri ki yo thia te kamot kalong relax te kamot ngiyo ken ya ka jing ko jing khia te de dei pat kini ki brio ki ba da ki thia ki slam bha ban yo thia te kamot kam dan jik ta e ki namar ba da ki sam baru kamot kam le namar ba kim pat yo thia te lane ki tu ki brio ki ba da khi hano no por thia biang am le te de namar kata daw nga so ong ba wat nam di shua ba phin thia hoi ka sans ka batai kumta henry nga ha ka jing ya lenti ka jong nga shem bala da di shua ban thia ka thot ya ka thia ka dem bat ka pen troin ru bat ka pen sniu do ru ka skin ka sni do ru ha chika ba kan long ipo ipieng te henry ka long thang yong no namar bale bom biang ka thia te kumbang alai thu ipi ke ke pangayo ban share shapi kam de de ka baka sans ka batai te henry da ka banga ya lenti la de ayo ban share shapi bat don pat ki benta ki ba bleu kren yenga bat ngale ya kata bat ondang ala yo ya ka juba ka babaha banga long jing kurku yal de ngasa share lem ken shapi tu bleu yo ban kurku philang baro bat kum chu i gitu gi bala batai ngaru te om de lere te henry nga chui thu epi om de banga batai start lem ne ngam kwa ru bangan yo nong kumbang ala lap bon bah ki bom chakri le yu blai te tang ban yo pisa kim salia man penjot ya ka met ka jong ki wero kim salia ra mat long bi ka met ka jong ki mat hab lo dus nyu kim ju salia na mar kata
ban shania than ya kini ki badang mani ble thau kalong ka babakla te idon iweru iparlok zonga iba bahabrio bha itaru iminyang mong te rei katut te kadeka kubor khasihi ong hanata da urun sun ita lapor lot kadur barokhot te kum kita ki e barokhot te ngimlong ken mengil shania than ngi haban pek ken ki jat brio te ngaru ladangan chu batai start episia te rei klem damat ya lade te kanong ka e ban te ngosi pan te chapang uni u nyuk le don ki bala shepting ha kapor ka banga batai ban ha kanu krukom ban le te nga pat yal di bangam shepting mentang ho us nyukli chunga ben te henre ai go utrai ngalami shibon ha ki nyukli bangal la ban e jrong kom ne henre te tang tang lengkot katu ngal hap khap no namar ba u hap te mentai ki nyulung ki ba mi ru ki bon bha te don ki ba shepting te nga klem shepting ong da hap e umat hap utu basniu te mentapat ju hap shu te nga ai ngo u blei bao bleu la kurkhu yo nyukli jonga te to bleu nyo ban kurkhu lang ye phi baro ya ro itrai